Kublai pibaro ngidei kasur jong upad ba usnem arajar kat kendai udei ta usnem uba nginum la shuban klet lanu hagis ngi gijingem gijongi uta usnem hagaba hagapertai baroko wei kelawan kataka klam kabla penjat kabla penyap lo di Briew kataka klam bagi ong dak tin paring ka coronavirus lani ka covid outbreak daki hajar daki lakmut ki Briew ki blaklat habrok wi upertei daki hajar mut ki Briew ki blastom bot kam tam kitu ki Briew ki bla im haka chingjanjar hakitu ki snem ki blalet haka por bugdon uni coronavirus kat no ka chingjanjar jung ka pertei bot hadien katukan ibnai ki riu start ki riu shempang kita ki scientist ki lashna yu tau covid vaccine but la ong shi ki Briew haka pertai brok wei bagi diban I know you new vaccine kanang bikin light na gani ka klam bon ki bomtre bon ki bele persya namar kim la ban shania ki bon ru ki kmen but ki I you new vaccine namar biki ting ya ka klam ki bon ru ki bomtre I henry haka jing bomban se ki haban I la ka I namar baka wan kajing ong na kibor ki basalor bala da kim ai kindu ya ka kam ka jam kindu ya ka bam ka di kumta ter kani kalawan lam ya ka jing kulmar hababun gud ki Briew ya ka jing im jong ki Briew la penyat da ka government la penyat da ki elites la penyat da ki Briew ki badon ya ka takapor da ki ong ma ki shongkop hayeng pinhaban shongkop da ki ong ma ki mi ka tabiji rung no hayeng ka tabiji pinhaban le tek kumta da ki ong ma ki penum yo bam penum yo di penaban sngapi kata ki Briew ki la long tangkum ki marat tangkum ki jingri ki blasate ha ki kinjri ki ong bayangi ki Briew ngi im ha demokrasi kam tam ha ri ka jongi henri kata ka dei tangka kentin hatu pidan kata ka jingla lod pi shate ha ki kinjri jayu menta kanja am tau covid kanja am tau coronavirus jayu menta ya thulem se ka kam kai sudah ka scam ka bahe bahasa lendet ka depopulation agenda ngimpen bor ya pi ki bam nget ngimpen bor ya pi ki bam smutu henry pila balet pet ya ka video ka bangila pelat menshwa ka badesh pang ka depopulation agenda ka klam coronavirus kadang dei tangka test ban bat yangi ban sensyar yangi ban rule yangi ban force yangi sapet nang ni sakamat kisngi ki ban sawan ngin ong lupa kin sami sakiwei pat ki knyang jingpang ki ban penjenjar ka jat ban Briew lada pi pai but lada pi wad ba lada pi pet sherum shaneng pinya iba ki bon na preng ki tu ki Briew ki bla ayu new covid vaccine ki la klad la bon ba manta uni utika ukta yikitu ki Briew ki bla don rupa ka jingpang baru pun tronnya ka met ka jongki but bon na ki yo iki jingpang kum ka heart attack ka ni katai but ki yap no uni utika kata iki tu ki Briew ki ba klan ka met ka phat ki ba klan nya kata ki immune system kata menta henry sakta pat hadien abut kalong ki ka basuki ka jing kata jungu namar bi clash na kila pen program lupa kumta ka jula ban long matang hapo ka tu ka ni benai kila la ban snai kita ki vaccine haga jing shishale ka shimpor di kisnem tang ban le research but ka shimpor di kisnem ban test yu tau vaccine la da le research kanang ban pet bo bit ne ban ai yangi ki Briew but yu ni parutika klem da le ka no ko research la shushna na wood bala shu ai lo di ki Briew bro ko he ka perthei but ki Briew ru ki long bit ki bo la ki shusha be je kata la shate kinjri mentale la da piwan binia ba ki bobon ba ki Briew ki klad pinda page room sheneng pila hi ban I kata ki bon ki baklat sendet ki bon na ki ba yo ki heart attack ki nikitai ki wei ki judging pang hadien bikla da ba new vaccine mentad la ya chisnem arsnem sheneng pinda page ki news om ya ka news ba I po TV henry ya ki news ki bom da pau pa pinda shuwad internet ki bon ba kita ki khubor hakba ki Briew ki yo heart attack dala da ba uni covid vaccine hang tu henry shisnem arsnem dikla da ba uni vaccine yekini ki khubor pinumi ira haka news kaba baro ko ka perthei ki pet namar ba ya ka media ru la control na ki bor ki bahalor
The media is controlled by elites. Takadaw pinimiyo gini ki khobor. Henry pinlap hapo internet lada piwad ya kajing shisha. Pinlap hinang ninang tay. Kiyale banburi eka. Kaboy snaipat kalong bamangi ki Briew. Yik eka bladeb ngi klet no. Ngi shong shit tang shipor. Lada day hakanugunuga jingja. Hakipor baron kani ka klam. Barok ya yam. Barok ya linga. Barok ya pisa. Barok ya duay. Bakikwa no bakan kut no kani ka klam. But klem the tip ki babun na ki ayo new vaccine. Klem da smooth ho iki. But mentala pen klet no ingi ki Briew yakitu ki jingjanjar. Ngi bun ngim kan maushu lada ngi kwa banyali persyaru. Ngi la klet yakata. Namarba la brainwash ngi hakata karukom. Ba mangi ki Briew ka jungmuchung perkadjungi kakan mau tang shipor iki basngusi. Hadin nang tangi klet no iki baladabja. Takadaw kasuk bahaban nyon yu Briew man penjanjari bat kasuk haru man pen klet no yu yikita ki balaja. Ngan shupin kan mau yu pisia hendiat. Hakiti ki por baja ki jingkulmar hakari ki jongi hakbangi ya syo yikita ki nongway hakbangi pen kulmar ngi kawang mau kadon ka jingi ki ka siye bi jayu hatuk por barong ya shongshit mentapan jayu klet em. Wan kawi ka tamasa baro lai klet dut. Kata kadika mind programming kumbangi juong sok pan control yang iki Briew. Kadon ka scam ka bahaya bhasalindet hakapor bagi sna yunutika. But yakata filaban ila da fiwad ika jingshisha. Uwe ni ki doktor hapo US. Ubadeyu director joka National Institute of Allergy and Infectious Disease. Ula kamay di ki po million daladab sna yunutika. But kajingdon jing emjunguru kalakiyo di ki po sha. Wat pinsalap jika jingshisha. Kiba buon ba ki doktor kiba di ki doktor kiba ba kiba wat yaka jingshisha shapangu COVID ki to ya ki kot ki keren haki news channel Henry ja yu ki sha kem ki sha set. Namarbe ki keren yaka jingshisha ya kita ki aka pinum yu haka news kaba pipet man lagasngi wat bat pinsatip tiet ya ki kot puli yaka jingshisha wat pinsalap. U COVID uday tang ujing sedang ngi ong biang hapi kan sadang bon ke jing jinjar nang ni sekmat long ki bahusiar long ki bashalak wad ya ke jing shisha kumbong de ghtien paring be woke Kyndit no Lano Ngin Kyndit.